Kakenhun ki society tourism nakathan darang hakalai pau tarik risau kilai kendo yo sembut menteri rangba kajela ubak mi akatanat PWD roads ubak Preston tensong ban kerpat ya ke sorkar jela bakan thong mardor ya ke komiti kaman tokit benya ban lap ya ki jing shisha bat ban le a halor ki jing tuit kendo bat ka jing jabo bat kala keti jong kawa ngot namar ka jing pentre ya ke surok shlong dauki. Ya kani kakinhuan ka bakantop economic kmat nakadarang Tourism Promotion and Development Society, Shnong Pedeng Tourism Development Society, bat kadauki Tourism Development Society, layalam da udoloy ke ilaka darang ubak perwa lembah. Kakinhuan ki Society Tourism, kala IT ru ya kador khas ka bakadaw halor ka jing syak ta jur, nakajing penjabo ya kajing itanat jong kanikawa, kumjo ya kayo kakot jong ginong shong shnong kathan ki basyanya tali hagi kam jungok kai. Kani ka jing penjabo kalalam siya ka jing kalarong jong ka bat ka babu jing ma halor ka jing pau nam jong kanikawa, kum ka way na kijaka jungok kai ka bakhoy tam hamighalya. Kumta ka kinhuan kala kintu ya ka sorkar bakan pelong da ka jing tokit ka babenya halor ki daw tenra jong ka jing jabo bat ban shemardor ki sinjam kinang ban wanra biang ya ka jing khu jing suba jong ka wa bat ban yada na ka jing penjulor shu. Ubat langi don katu ka ni ka jing tip ki bala ban day ki daw tenra ki balam sya ka ni ka jing penjabo henry ngishania ha ka jing start jong ka sorkar ban pelong ya ka jing tokit ka babenya bat ban shemardor ki sinjam. Kumtangi kerpat jor ya ka opes jong pi bentuklar lem mardor. Kata dak bathaw ya ka komiti ban wat ya ka jing shisha lani dak bashim ya ka senjam. Ban tek lakam ban penne ya ka jing kuj bat ban kanglat ya ka jing penjot ya ka wa kalaong. Halor ka ni ka jing penjabo ya ka wa ka kinhuan kala kerpat ru ban perkhat thamai halor ka por khang ya ka likawan jong ki kali lingba kathan lak lingkon. Kumba kalong menta ka jingkhang ya ki kali lingba ka ni surok kalong na du ka por khat wei baje min stem hadu sa baje janmiet ka balak ta shibun ki nongwan shangkai ha ka por talang ka kinhuan ka kerpat ban pen kala no ya ka por sha ka khat ar baje min sngi hadu sa baje janmiet lingba ukurwa ka kinhuan kala pen pau ba ka jing tuit khndo sha ka wa ngan ka dei namar ka jing shna ya ka surok shlong dauki. Kalau ong bana kaliang usembut menteri rangba ulakular syaga kinhun baun kemi ya kani kam bat ban wat ikilat kilinti ban penbet ya kani ulapun pauru ya kajing kemen ban yo i kajing angnu jing kinhun ki badan benta ban penroi kam jungok kai bat kular haki ya kajing kershan jung u ban kintiu ya ka kam jungok kai hakathan ha kani kajing alang lawan yang shimbenta ru da UMLA barim uba Stephenson Mukim uba mikmat ya ka amnarem constituency.